Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai na giseng ki Hindu ka papau khmat ya ka balatip kum ka Vishwa Hindu Parishad ka artrik yayong kalagarpat ya ka President jongari India ka Draupadi Murmu bentuklar Halor ka Jingshah Pynïap jong ki arngot ki bar jala ha Ichamati bat Dalda ha East Khasi Hills Meghalaya ha ka arpnyau tarik uluber bat kala dawaru badeban pak Tohkit ha ki kenhun Tohkit jong ka Sorkar Pedeng. Haka Shiti Shaka President, Secretary General ka VHP, Bajrang Bagara, ulakam bagi tegi argut ki barjala ki lasyak Pynïap Dusman ha Ichamati, hadin balawai ka wei ka jelang ban persya ka an Citizenship Amendment Act. Ulongru baha ka Jingshah ki East Khasi Hills District, ka bagashnong Ichamati ka hap, kadai ka district ka balalait na ka CAA, namar kadai ka badan hapo ka kernet ka bahenreu jong ka riti sensyar. Henrei Bagara ulong, badai hakani ke jaka ba arngut ki breu ki badai ki Hindu ki lasyak Pynïap ki runar ki bamla bantib. Namar kata ka VHP kala kentu ya ka President bagan tuklar Halor kata ki Jingshah pada kejuk kapor ka VHP kala gerpat badai ban pak Tohkit benya ha ka CBI lani NIA bat ban kem ya gitu ki badon keti. Syuk ka VHP kala Dawa baya ka mukodma Halor kata ki Jingshah dai ban bishar daga special court kenang ban la ban yo ya ka jing bishar ka bahok bat ka bakham kloy. Laong ru bagi bahi ngasem jong kiti ki arngut ki belasyak Pynïap ki de ban yo ka bailut kesan kekam ke jam bat kilat jiada. Nolor kata Bagra la kentu ya ka President ban penti kena bagi bor badai kmi kinle ya ka badon kam mordor kenang ban penti kena ba borok kirit pat ya ka than kindon apedeng ki jinshang bat bentek lakam ki rim shimet bagi kenhun ki balik ki kam bian. La dawaru badai penstom ya gitu ki breu jo ka Sorkar ki bala ailat ban pelong ya ki jingalang persya CAA watla la dap ban penjari ya ki kendon ki bedai bat ki election lane ka Model Code of Conduct.